Jingiaseng Khynnah balang oblei Lummawbah-Nongkseh ngi ai oblei yepi ki para khna lem ki para banget baro ka kerteng metiang tamu tura Jisu bat ngashim ru ikani kalat ban ai oblei advance Christmas pasok bat bakamen yepi iwei lang baro ti kombang ngijtep na ka Jingiaseng Khynnah ngijio ban pelong ya ka social media ki khna manla usnem ha ka apsau tarik December henrei ha uni usnem lingba ka jungdan jakani ka pandemic ngim shem yo shu kalat ban pelong ikani ka social media ti henrei ngi ai ngu pat ya oblei ba ai ngi kani kalat bangin yo ban pelat ya kani ka program ka bekerpang ki khna lingba ka YouTube channel ti gin yo ya ka program komni ngin yo nong police dang bat duai I sapi daman roy lingkoi ngin yo ru ka drama lingkot lingba ka Jingiaseng Khynnah balang oblei Lummawbah-Nongkseh bat ngin yo ka khubor na ka ktien ka jong oblei lingba I Kong Banrisha Mawlong nganget kani ka program kan yo ban long ka jingkren na ka banta jong ngi we pewe lang baro Sya bangan duai nganyok ban puli naga ketien jong blay kata naki atli ki dekhon naga gospel jong Yohanes kalnong ke balai ke dekhot ke bakhat nriu bat naga kitab Isaya kalnong ke bakhandai ke dekhot ke bahan riu ki kintien ki ba ongkum ni na bau blay la yet kata ka perthai kat bau la ai tino ela ukun ubala kha marwei bau ei ru banget hau on jat shu hindrei unyo e ka jing embom chukun Namar hangi la khai ukun la ai ukun hangi te ka jing sinsar kan long halor ki terpeng jong u but on khat e ka kerteng jong u bapla unong sala ublei pa crowd board ukpa bam chukun usiem ka jing suk to nyawan pendam lang ha ki jing dwai pa ji bam neng ai ngu e ka jing daring kat ka jing le abhav ka jing e ka jong me ngi baro try nga ai ngu mamim sim la benuat ban pha ela ukun ba marwei ban pen em ngi ba try nga dwai ba men nang don ring kat e ka jing em jangi bangin pedang ye me ha ki do nut ki jong ngi man la kasngi bat bangin le e ka ban pen so bha ye me try nga dwai ba men don ring kat e ka ni ka jing shakri jangi bangin yo sngo i tien jong me ai ba kan long ka jing ker khui ngi baro ki basngap bat ki bay sngo i tien jong me lingba i shakri jong me try nang adwai ba mendaring kat ru ikiri khuat bat ki ba mani dam keleng me hak pertheng ngai ba misngo bat me pedang ni ki jing dwai ba ki jing ker padet ki jongi ngadwai bat ngapan ki ni baro akateng Jisu amen Jadi, beli video kan ni. Pisau si piam dah kon. Beli piam. Beli video kan ni. Pisau si piam dah kon. Beli piam. Ya tu yang ah. Beli piam. May paling hidup ba? Manu penlong duk yang ikum dia. Paya barok ki marjan marpa basa. Ki biang lut ki don lut. Paya ngi may paling hidup kan ni may. Kijan ki jonga ibal ajon lut kejat ke jonga duko mai ngamlong ke baba kuno galyang rumai dan basu tenat baye jangan mai dan basu tenat baye jangan Jadi, pe sini sap sini tip em pakat nu ngai ye pi imei ba ipapa jong pi ke le shit Tom hai pi ban pen he pen san ban sumar ya kanika kejat ke berko jong pi POEM kat no bangi khar ki tin jot pe ngi trut ke ding kamau tang ban yo ban pen biang ya pi ban pendap ya pi hindai ke jing dok pat nyim la ban le chibut ya pi ji ya meri so si meri kum le meri ji ya meri ki di dia kai no sepo plau ki di dia kai no bat ki paralok seplau Ni tika Mary kalau kata kau pemnek ran klik sing ke mela dia bakat kadur
Kadiko. Boy, ini kau jemput ini mila lagi kia. Lihat ni, pimnya kan mai kong soy om na. Bengim dei ban penmong giwei. Kam ni hak ketian jingkren. Dan Omeria. Besibon Sarah. Lawat hat ban syakran banyak berok. Utang mati perlok busisha. So ini ki. Oi, ti kong soy lawan. Mana tay kong soy no? Kong soy ide itu ibu basi kaya skin blay. Laya wer yang ngam simpe yoru tengah kwa ban wer pi menta kate om pasan dia. Tengah itu terus pang jong pi. Oh. Sarah. Oi kam. Kom. Nangat kedai maki Mary. Hoi. Lampun yo. Ngabiang hi. Lan. Hoi. Oh, kwa mun sing jong pi menta. Let sing jong nga. Hoi. Ya ngadon kam pi. Pidon kam yang nga. Hoi. Yang nga ka bedko. Hoi den. Ya. Setia ka yang jong nga. Ya. Ali kam. Tanang ele siapa ngan let shia. Hoi Sarah. Ma Sarah. Ali kam. Lihat. Ni yang jong nga. Mai. Oh, imay try let belapi. Aliko. Syong ni kan pensyam. Eman, nang syong ni pelau ru biang hi syong. Ali syong pi hintai. Tak. Menyerap pi. Tak boleh sibun. Sui ai makang na sole ban te pi wan kat ma pi hai yin badut chumi sui ai ma Wat ong kum ta nga snok men ban ya shem bat pi kum ni kum bang ala yo snow ni sara tinga snok men ban kan do e pi de na kwa ban wan ban ya wer e pi saka Jingiaseng ka ban Jingiaseng hai yin ba pin dan mo ka ta ka bentalang ka ta Jingiaseng ti kan long tak si phang de pi lai por na kwa e pi kum wan khnang ba ni yo ban ya seng lang de mar pilong bakar pang ba khamat ka jong play ini aduh kata kan ya pi ya ka pertai hi para ka bai ban ula pha ya khun ba mar bai jong u kan ban yap nam ta kini ki pop ki jong ni kapop ngayo so isara yong shpang kapop te oi kri ka ai ka pop ka dai mangi hi baro iwei pi bai milong ki pop halai Blay ula pa yo kon ula kham way sa kini ko pertai kang bangin yo em tini la ban long ki kon ki jong uken lada ni bread no shadien ya kita ki pop kum kini ki jing isi ki jing bishni tapade ki jing le snail pat kum ta ter kumut ngaru ngalong ka pop kumnungan la ni ka pop sawan la shai yeng jonga ti nun sa batai kham ni e pi mo kulay sibun kong Masongu e piwan kot yang na, piwan kot kum yang na, masongu sisa kulay sibun. To sawan be la shai ma, man up e pi. Nya no ma Hoi. Mary. Oh, Kong. Masuk Masuk sangkai ni. Oh, kayaknya boleh kat sana. Hoi. Boleh kai lang. Ngamut ban khot ya pi. Ban ya wer ban don ka Jingiaseng am ha tu ha ka ba ngilong ka yeng ba ni se ilong Jingiaseng. Pi kan don ka in ya ra ke Christmas ke. Tingnya don Jingiaseng nang baro khot. Kerpang ngon khot ya pi. Hoi sawan mo. Ngon. Kong ngala ban kili e pi. To kali. Kat ni ki benai ki sni phila hi kai ni shpang jisu bau e rengi bat bau blei phai u ban wan chapa khai ban ai ti la ka jing em ban pa jang ni hai yeng asam yang a imei im je thro shpang jisu ma ko ban tem kham bon shpang jang u bat ma ko ban pediang ye u ka jing em jang so ba ban kin vai lam ban ta jang kong bangala ban nge u Na so thu e ka ka jing kren ka jong pi na du ka do nuot ngai so thu si sha ken ba pi kwa ban priang yo jisu ha ka do nuot ka jong pi de kum
ban syupen kan mama nak paning kongkoren ka lenong ka bakatsan ka dukat ka balai bet ka basau dia ka tu ang tu ba jisu la syayap na bentai ki pop ki jongi dia hot ni hot kum ki bria kum banga ong pi mangilong ki pop ni dan kam kita ka jingkela ka bemut jisu la yap na bentai ki pop ki jongi dia kwa ben kela ka bemut benta mo dia Duai halade kai ba pis ul tho halade dengan sa duai bat nam ta jongki ki duai fai halade an bor no play na bentai halade hi na ban duai bet ki kman tementan duai nam ta jongki ma ikan ma ba kan kasni ka ba pi yang yang jisu kan sa kan ma ka jing em ka jongpi nang yang scam bat nang iet ban sakri u jisu nu sakar khuya phi to gi nyok ndwai Mai Weh, tikan mau I Kong sup I ong bakan don ka program kerpang ha kane ka atu sau trek tikan lum ka jingkan coba kerpang na benta baru ki kon sweat bakin ai don ni even ai mai ni ta kan kun. Nilong ki badok pisar ngamdan watangan pendap bam yang ha bat ya phiru ya kayeng ru nim dadam than te ayu kan ngin ayeki ngamdan ai tu kon ban ai nele mai tang bangala yo le jingiaseng Khynnah Tengah pedang sngop hai phi iwei piwei ha kani ka bor ka pamentai kani ka jingiaseng ka jongi ni ya chaprang kanungun ma phi bakman paro khoi ni kemen dei namar balai bakade ka Christmas balai ka de Christmas balakha ya u kulung jisu ha ei gum tu ha Bethlehem ha ka shing oi dei kat uta dei Jisu bangi ong us iem kis iem dai balai la khapat aga sing o dai balai namar ba kwa ban pen I shaka perthai ba wan ha ka jing long red dai Jisu ha ka kapor e thu engi ha ka sem jong ki marat ba la sop ya utang da ki jan dai ba ang tam dan decoration am dan ai dai long ha ka jing long khoi ma ka jong u ha ka jing kenja jong ka miet dai Jisu uwan long pringin pen khandiat nangka tin ka jong blay nangka ar korin lunong ka bakhandai dukhat ka bakhatsan ka ongune tolong no ka jingo ya blay namar kata ka jing ai jong u ka bam la ong shu ka ongkuno ai ngo ya ublay naba ka jing ai jong u ka bam la ong shu kata ka dei ka ba ngihap ban ken mau dei ka jing em ka jongi ba Jisu wan long brio chang ni ka perthai na ka benta jongi dei usha ya phalor ka ding phnaru na ka benta ki pop ki jongi but ha ka ni ka por kum bangala ong ye phi dei phin wan ra e ki jingkin show ki jong phi ha ka ni ka por ngin yo ban lum ye ki jingkin show ki ai ka ba phila wan ra ngin it's kemi wei na phi phila wan ra e ki jingkin show de phin yo ban thap ha ka ni e ki jingkin show ki jong phi but nga ong ye phi ba ka ni ki jingkin show ngin ai shaki aim tu shaki kun sweat ma shaki kun sweat min yo ban ai shaki ni ki kun sweat but hanu kan no ka ba ki idon kam dai no ya no ba idon kam de hakani ka por ng khot pi min yo ban ya wan chakmat ban ai ya ki jing ai snow ha ki jong pi Kong ban ai lau kenrat tengam don kenrat bala ai ti la ka kadla ka jing em la benta jongi baro I pi wei khamtam la benta jonga bagan yon em kani ka jing em
ki jan ki babah ngamdon ka spa ngamdon ka bam ngamdon henre ngadon tang ki tiang ki bakrshan yang ki balong ki bakrpang ba yang ngan ai de kini kum katak chung ka jing song bat ka jing ye yalang kanrat Kuplay si Bon Mary papili kai ka jing kai ka pakon santam ta kalong ban ai ka domo jing show blay sim ni ka jing show ka an ta jing pi bat sim ni ki dia la ai ka jing ai ka ba tam ni ka singi Isha ublay kwa nangi ka pisa ka klam ka do anut ka jongi mi don kam ban ai ya ka do anut ka jongi show blay lara ka jingkeli hakani ka por ka ba menta ka ngin ai ya Jisu ka ngin ai kum hakani ka singi mo ngi ai ya la ki jong ki give dai ngi ai ki give ki para lok ki jongi ma pi receive na ki para lok ki jong pi ya ki give de pi yo ya ki ti ka ipat ka bangin ai ya Jisu ka ngin ai ka do not ka jongi dai ka ba kong santam hakani ka Christmas ka ba menta tu ngin play ki jingmot ki jing perkhat ka jongi ngin ai ka do not ka jongi kata ka di ka ba phatam ka ba ngin ai sha Jisu dai Jisu kwa ya ki riam ki bet ki jongi ada ka do not ka jongi darang ngim ai sha Jisu Jisu kwa ki decoration dai ki ba ngi decorate pen itnat ya ka yeng ka jongi ya ki phalau ki jongi dai ki lights ki ba bon kwa ya kita ada ngim ai ka do not sha Jisu ublay kan ka Christmas kam dai ka jingle sngo bha ha ki jan ki bangi phong kam dai ki cakes ki ba la ki jong ki kerteng dai ha ki ni kisngi Jisu kwa ya kata dai ka Christmas kam dai ka ong ngin bam lang dai ngin bam Christmas lang ngin let ban let picnic kata kam dai ka Christmas dai re Jisu kwa ya ka ya ka do not ka jongi kata ka dai ka Christmas ka ba Jisu unta sngo bha na benta jongi we pi we dai bangi ai ya ka do not cha Jisu bat ngin kin ma kum bangi la pulia mene ba ar koren khandai nong do khat ba khat san bangin sngo bangin ai ngo ya ka jing ai ka ba phatam ka jing ai ka kata ka jing ai ka ba phatam ka dai Jisu ulong kata ka jing ai ka ba phatam ha ka do not ka jongi Ngi ai ngu ya ublay ubaladon ringkat bat ngi hakini ki por ki blalet no baro lakalong ka por ka basuk bat ka por ka basitom ngilong kumni kum ngilong dei tang da ka jing it bat ka jing ai ka jong u la bon tali ki banai kum ki khna ngim shim la yo shukalat ban panlong ye ki jingiaseng henrengi kerman scam bahaki por ki banwan ngin sayo biang kalat kum bangi yo haki por menshwa ban shakri lai lu ya ka kerteng ga jong utrai nga ai khublei kerpang na ka benta jong phi ki kme ki kpa wat la da ki khon ki jong phi ke mishim la yo ban let chi ki Jingiaseng Khynnah henry pila shim ya ka jingket khle ban hikai ye ki ban besa ye ki na ka ktien ka jong ublei to ublei un kar khu ye phi nga shimru ya ka nikalat ban ai khublei Christmas in advance ya phi ki hap ki baret ya ki khna pat ya baro ki ba pet ya ka ka program lingba ka ka channel tinga kwa bangan kali na phi ki para khna ke ka Christmas le se don na preng jong phi ki ba perkhat ba ka Christmas ka ka por ka ba ngi pen itnat ya ki yeng ki sem da ka ba ngi bo ya ki lights ngi bo ya Christmas tree ngi bo ya ngi ai ya ki Christmas card ki parlok ki jongi ngi ai ki gift ya ki nang tapat don ki ba perkhat ba ka Christmas ka ka por ka ba ngi phong ya ki jan ki ba thamai ngi bam ya ki jingbam ki ba bang ngi bam ya Christmas cake ngi ruai ba ngi tem ya ki jingruai Christmas henry nga kwa ban ong yapi ba kini ki baro ki jingai ba na ka jingmut ka ba shisha jong ka Christmas
Nginyok ban ye pej bat nga na ka ktien ka jong blay na ka gospel Matthias kalanong ka ba ar ka dekat ka ba khat way ka ba ong haba kila wan ru ha ka yeng kila yo i yau tau kunlung lembat ka Mary ka kemia jong u haba kila ya dem kila ya mani ru ya u bat haba kila lau ya ki jing song jong ki kila terwa ai ka jing ai ha u ya ka ksiar bat ya ka jing iubi bat ya ka mirde ka benta ka banga kwa ban ya kren ha ka ne ka por ka long ka eipat ka gift ka ba mga bat mapi ngin ai ya u Jisu ka eipat ka gift ka ba mga bat mapi ngin ai ya u Jisu ka lenong ka ba ar ka dekat ka ba ningkong ter jong ka gospel Matthias ka ya thu ingi habala ka ya u Jisu ha Bethlehem Judea min ba u Herod u longs kila wan kini ki start na rimi ngi sha Jerusalem. Kila wan haus Herod bat kila klia u bat kila ong hangno badang kashen ya us ki jiu namar ngila yo i yo klor u balabatai ya kata bat ngila wan ru bangin mani ya u habaus Herod ula yo sngow ya kata ula kiwin bat ula bitar ula khat ya ki nong tho bat ki rang ba leng do ban kli hato ka ni ka de shisha mo bat kini kila ya tho bat kila ong ba unong ya tho lupa ula ya tho lupa ya ka ni ka jingja bat hadien kata news ula let jar shaki real start ban tokit na ki shapang utau klor bat kumjoru ban kli ya ki shapang utau khonlong Jisu bat ula ong haki ben kilet menta let banwat iu biang but onda pila shem ya u sawan ya thu ya ngamo namar ngaru ngakwa ban mani ya u pitharai shisha ba us Herod ukwa ban mani ya Jisu kamlong kumta hindai ka dei tang ka but ka besniu ka jong Herod te ka ai ka baja anda haba kini kiriu start kila mi na ka yeng ka jong us kila yo i ya uneu klor ubalayat hashwa jongki bat ula yeng ha kata ka jaka ha ka ba la pentia ya uneu khonlong Jisu bat la ong ba kalong ka jingkren ka ba kraw ya kiriu start ban yo i ya u Jisu kaniru ka dei ka jing shisha bakapor ka bakamentam na ka benta jongi ki banget kadai ka por ha ka bangi ngi mat bat ngi shem ya u Jisu bat om tangkata ngi penret bat ngi pendem ya lade bat ngi IT la ka do anut ka jongi baro sha u kumba kini ki real start na rimi ngi kila le ti ka eken ka gift ka ba mangapat bat mapi ngin ai ya u Jisu kan ukwa tangka way kabangin ayo ukwa ya kanika gift kabangin ayo but ngin shem ya kata la ngin pai na kaktien ka jong blay na ka kitab proverb kala nang ka ba arpulai ka de khat ka ba arpun riu ka ba ong ko khon to ai hanga ya ka do anut ka jong me u Jisu ukwa ayo nangi ukwa ya ka do anut ka jong iken ka do anut ka ba kumno ka do anut ka ba khon ka do anut ka ba bet hakmat jong u Jisu ukwa nangi ya ka do anut ka ba khon ba ka ba bet hakmat jong u om ka do anut ka ba jaklia le sia hakini ki por ki bala len ka do anut ka jong hi ka jaklia namar ngi ai jakayo saitan ngile yung ngi ai jakayo saitan ngile persha ya ime ipa da ka bangi ai nia yaki ni satla yaki but ngile persha yaki kime ki kpa but om tangkat ta ngile yaki ki ba ngi ki balong persha ya ka mon ka jong blai te ka kubor Christmas ha ka de ka por na ka benta jongi ki khna ka long to ngin ai ya ka do anut ka jongi kum ka jing ai ka ba kortam na ka benta u Jisu
Shwa ya ka bangan yo ban penkot ya ka ni ka kubor ngan yo ban pulia na ka ktien ka jong blai kitab sam ka ba shispa khat riu ka de khat ka ba khat ar bat ka ba khat lai ngan ai pat ayu how try na mar ke jingle bha jong ubaro ya nga ngan shimken ya ka khuri ka jingpen em bat ngan khat kerpat ya ka kerteng ka jong utrai ha ka jing shisha ka Christmas kam day ka Christmas lada ka jing iet ka jong Jisu kam don ha ka do not ka jongi parakna ga kwa ban pen kan mau ya phi ha ka ni ka por ba to ngin ai ya ka do not ka jongi ya shau Jisu ngin ai jaka ya u bat klempep ka neken ka de ka Christmas ka ba kementam habangi ngin yo ban ai ya ka jing ai ka ba kortam bat kata kalong ka do not ka jongi shau u blei yo ban kerku ya kini kiktien ke ba khendiat na kam ta ka buram ka jong u amen